SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba ki pulit ki la khot hajir ïa u briew uba shoh bad maham siat ïa uwei u nongïah kali kamai sumo hadien ba la saphriang ka video dang ha kine ki taïew ba la dep hadien ba la ïoh ïa ka jingujor. Katkum ba la pyntip da u SP, utei u briew u la shah hajir ban leit mih ha khmat ka investigating officer hynnin ka sngi bad u la ai ruh ïa ka jingtreilang ha ka jingtohkit. U la ong ruh ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat bad yn sa shim shuh shuh da kiwei pat ki lynti. U Bah Vivek u la ong ba ka suloi kaba utei u briew u rah ha ka 27 tarik ban maham briew ka dei kaba don license. Tangba na ka liang ki pulit ki la kyntu ïa u magistrate ban knieh noh ïa katei ka license. Haba kylli u SP u la ong ba katei ka kam be-aiñ ka dei kaba lah ban pynshitom hapoh 3 snem, ym kum kiwei ki kam domok kiba lah ban shah pynshitom 7 snem da kaba shah set. U la ong ba kane ka jingshah khot hajir ka dei katkum ka kyndon ba la buh da ka kashari ban phah wan hajir hapoh ka section 35 clause 3 BNSS. Haba kylli halor ka jingdon bynta kiba ïalam khmat lane ki seng saiñ pyrthei, u SP u la ong ba ki pulit kim tip ïa kane namar haba tohkit ïa utei u briew u khlem kam ba u don jingïadei bad kano kano ka seng saiñ pyrthei.